Hak jingyalang jong ke United Nations Security Council kari Russia kala penrem joria ka jingya kanat badangkiw hal Lebanon bat kala kenno joria ka Israel halor ki jingja balakta ya ki patba bat kinong trei jong ke UN. Unong mikmat jong ke Russia ula penpau ba ki jingya kanat badang syirkhei ki lawanra jingyap ya laingut ki shipai jingya da jong ke UNIFIL bat ka jingmensaw ya bungut ki weipan. Ka Russia kala dawa ban le jing tokit ka babnia ban tip manu badon benta hakini ki jingja. Ka Russia kala penremru ya jing tmu ban set ya gelat pathai kubor ha ki jaka jing ya kan ahat lakdo ya jing penyap ya unong tho kubor alishu na ka channel almanar pat arngut kinong trai na ka almayadin henrei ru laong ba kinong trai ka Russia today kila mensaw ha ka wei ka jing terbom ka Russia kala penpau ka jing sukhya ka bajur halor ka jing kiu jong ka jing khun habdeng ka Israel bat Lebanon ka balawan ra jing yap palat khatsan spangut ki patba kumasaw hajar ngut ki bala mensaw bat palat shimilian ngut ki bala lalong ki nong sang snong ke bahab ban pet snong haka jingkren jongka ka Russia kalong ba ka daw tan rai jong kani ka jinga kan at ka dei na ka jinga khun ka balastang da ka United States bat ka Israel persha ya ka Iran bat kal kenno ru babun kit khot jong ka UN kim kren AA halor kani ka Russia kala kentu ya ka Israel ban sange ya ka jingpen kam tang da ka bor sipai ban wengi ki sipai na ki chaka balashim jubor bat ban phai byang sa ka jinga kren yasuk kat kum ka resolution 1701 jong ka United Nations haka bakot ka Russia kala penpau bak dang yeng scam ban kershan ya ka jinglai lu bat ka jingyada ya ka ri Lebanon kat ba ka perthai ka dang pet ngor ya ka ni ka jingya kanat ka bala ban nang he shushu